Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Paidbah ka sor nong ston bakin thop nado ki samla ki Longkmie ki rangba bat ki dikot jong ka HYC menta ka janmit jong ka sngi thok ding ki lami shakman banya Shimbynta bantang Mombati ha ka wei ni ki jaka ha jingking nanba jong ka sor nong ston ban penpau ya ka jing Pynrem ka bajur halor ka Jingshah thombor bat ka Jingshah Pynïap ka wei ka Longkmie na ka wei ka shnong hapa West Khasi Hills. Yang ni ka jingyalang thang Mombati la penlong da ka Hanyau Trap Youth Council Women's Wing West Khasi Hills. Bat hadian ka Jingthang Mombati la yo rui ki jingkren bakin thop na ka kong kandida Marwen General Secretary HYC Women's Wing West Khasi Hills ka kong A Kharsenteu General Secretary Seng Longkmie New Nongston bat kiwei. La ban kedo hang ni ba ka jingjia kala jia ha ka step jong ka khat sau tarik ubenai rempang arajar arpulai ha ka por ko ma henrish teng kat ba ka te ka Longkmie kadang thmu ban lej phai ka jaka bela ka bala sha thombor bat sha Pynïap ru ha ki runar. Kapor ngira kerpat jori ya ke sorkar bahkan sobha banang penklan no ya kene ka bor jing yada ya ki kon ken thai ki bayade bat kene ka jing sha leben bat ka jing sha ban ben ngi kerpat ya ka bor jong ki police bakin sobha ban bisar hok ya ki sobha ban ai ki jing tho ki babyang ya ka ban pha shado ki judicial court lane sha ki court ki bahalo ya ka ba ka sorkar kala bo ya kini ki an ki ban tek lakam ya ki jing le bor jong ki riu boman lani jong ki riu thang snam ya kini ka jingja ya kini ka longyeng jong ka snong ki sodar snong khamtam jong kini ka snong ka baya kendu ya kini ka jingja rengkat bat ka police department lengbam dei la ka bor jong pi nginom la ban rating khong ya kum gini ki jat jingja ba seo serthei ki ba pen Pynïap ki ba pen seo klumar jingmut ya ka imlang salang hato phim prakhat mo kini ki ba don ka men sim replau kum kane pidon menam pidon meidon panam pidon men para kan thei nam phim prakhat lang ya ki men ki para jong pi phim prakhat lam ya ki khon ki ti jong pi. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalip man kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Jingsay so ha ka rap ka riang ka Jingmen ya ki nongrap anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rapisa ya baro ki nongrap ha ka jilla lingba ka Jingpen mi ya ka scheme batmai farmers assistant for rural Meghalaya Hakane ka apnyo trek urempang Shan ya ka sap jong pi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC.